baden pindon gurang mala kapor. Enyaro baden pindon gurang mala kapor. Ka burong hau pa gau kun barmen sim bakui. Try Jesu hagadigino pai sni nivan shame daga jingriu bele daga jingshania. Parga jingait kaba jilli. Pamedon hangni rengkat badni hagadega sakramen bakui tamaga duwai. Medang pay tingi vei medang ilut daga jingang nu chani. Shinti pura ingi vei kamda me yabaro ki himen ki para ki baduai online. Abagina niyo jingang ke jinggalku. Haka jingid Bashirhem Junki. Kamda me haganega sni buram janga Maria kami janga jing solsi. Kami kabayam solsi. Kami kabasnole. Jisu karku kardo yegi. Bamangiru. Minang yopidiang ega jingis nega jame. Minang yopidiang jingalku ga jame. Minang desi halu jani vei. Yaga jingkoi. Yaga jingay kabashirhem. Ba ngila banyara markelia. Daga jingay kabajiliu, kabamelam siap apojoni lembaga baptisma. Haka kateng berikun berhasil berikut. Amin. Kok pajungi ubah kelong kelong kanuan kelong kelong ada kelong bani. Toai ni tajungi kasasi, tajungi ni kanjungi, kumbali ni kasasi. Kublai ku Maria kepada Namarka jing shashtam kodit satung. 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 Okpabum cukut. Tois nei
तो इसने ही व्यक्ति रोकवे ना करवा हमें कमें प्रसन्न कमें से चुनने कुरुये चुनने ट्राई करना जीसस बंदिया ताई को जी बच्चों के रोकवे नमार शास्त्रम शासितम बाकोरी साजोगु तो इसने यागी बरबरोहा करते नामार शासितम बाकोरी साजोगु तो इसने यागी बरबरोहा करते Namarga
ke shashta mugdit sar jungu. Toisnegi Pripapakashtam. Namar ke shashta mugdit sar jungu. Toisnegi Pripapakashtam. Namar ke shashta mugdit sar jungu. Toisnegi Pripapakashtam. Namar ke shashta mugdit sar jungu. Toisnegi Pripapakashtam. Koblei bakhoy Koblei Brumor, Koblei Bijunam. Toisnegi Pripapakashtam. Koblei Brumor, Koblei Brumor, Koblei Bijunam. Toisnegi Pripapakashtam. Koblei Brumor, Koblei Brumor, Koblei Bijunam. Toisnegi Pripapakashtam. Kalitani jang ke jing isnai jing blai. Ko jing isnai jing blai ke bakal soy nak shada mukpa bom jukut. Toisnegi Pripapakashtam. Ko jing isnai jing blai ke buram ke bakal tam. Nia Roy Kau Jumne. Kajubab ngashania hame. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ke jing maya bom la shampang. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ke umpole ke ban kar soy nak jing maya jong ke trinity bakhoy. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ke ba omla ban shampang nak ibriu nak angel. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ke ba bi nak jing im mat ke jing kemen. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ke ba kham kor ban ya ka beneng. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ke tolong ke kam phla ba ke jing phla baro. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ke ba kam thu bi ka perthai baro ka we. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ke ba wan kya sha ka perthai ha ka dur ka ktien ke ba wan long do. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ba mi na ka din mong ka do nu jisu. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ba da na po ka do nu jisu ba da ka jing isnai kham ta me ki nong po. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ba da na ka eucharis ba khoi. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ha ka ba seng ka ba lang ba khoi. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ha ka baptisma ba khoi. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ka ba pan man ho ge ngi. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ka ba samran ya jing im jong ngi. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ka ba do bi ngi kham ta ma thmir ke jing ya. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ka ba ay ngi ke jing im ka ba ne junom. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ka ba don ringkat ba ngi haman ka benta ka jing im jong ngi. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ka ba ya da ya ngi na ka ding du jok. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ka atia ka jing kala ka ba mut ki nang po ba ki ba e do lut. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai wa pelingo e ki angel ba ki bom la shem phang ki ru khoi. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ka bom la ban shem phang e ki jing maya jong blai. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ka ba sei yang ngi na ki jing jinjar ba ro. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ka tolong ka jing so ba ka jing kemen jong ngi. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ka ba khod yang ngi na ka jing suda sha ka jing im ba shisha. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ka ba kan thu bi ba ro ki mati jong u. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ka ban singa jong ba ro ki jing thau blai. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ha ba ba ro ngi ro ki jing isnai. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ka jing tian ba thiang ki to ki baling aman sim. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ka jing kerman ki to ki ba do jing kerman. Ngashania Ko Hame. jing isnai jing blai ka jing jat than ki to ki ba shem janja. Ngashania Hame. Ko jing isnai jing blai ka jing pelai na ki klam. Ngashania Hame. Ko snam mat ko ba to na ka do do jisu ban long ka thme ka jing isnai yang ngi. Ngashania Hame. Ko snam mat ko ba to na ka do do jisu ban long ka thme ka jing isnai yang ngi. Ngashania Hame. Ko snam mat ko ba to na ka do do jisu ban long ka thme ka jing isnai yang ngi. Ngashania Hame. Kotrai Jesu. Halikat no. Ngidap da ka jing kemen imarna. Medak singap isne ka jing do vai jongi. Jesu be i karku kargo igi vai pa i vai ki ba shimenda hagane ka jing do vai. Kabba ni pe yame ha sakrament ba kuitam aga do vai. Ngidap da ka jing i yame. Karku kargo ya ki kimi gi pa jongi. Karku kargo ki men di para me i pa i iki kon gi ti baro. Kam da me baro ki ni gi ba pang gi ba shimenda hage jing do vai online. Jesu don bun gi bat ya pang ha ki hospital. Don gi bat ya pang hai. Don gi bat do jing kar me. Mena bintenge ni ki baro lemba gane ka por ka ba pala jange jing isne jame. Mena bin khadang ye ka do ur ka bin CM jangi da ga jing is pon jame. Kadbangi puli na ka sam sau po pra. Iwe terte.
kiaram yangi kerku yangi pinyajan yangi patme Jisu aga sakramen bakuita maka duwan syakadonur badap taga jingis ne yangi utrai ulong ubakarau baru bade banyaro ha kanomba ublay jangi udon ulum bakue jangu ulum ubaditina kajingkemen kapertai baro ulum sion ke kapadeng perte kanomba usim bakara kapadeng gijing yin dulan janga ublay upau kum kakut basken kohimen kobara ublay ulong ubakara ujesu ulong ubakara bar udon ha ulum pakuijo udon hanum bajo pawan ban senchari ni ba paduan pau hangi baduan sha kaba da kaba yalam yangi sha ka jinglai lui pat ka jing snow scam ha ka jingi inangai ti ya ka jingim jangi baro ka wai ha Jisu minda inangai ti ya ka jingang nur jangi inang duai kerpang na ka binda di bapang di bashito kamda me ha ka ne ka sni burom janga maria kami bayam sosi inang kerpari ka maria te isoti banang yaram ya ki bapang ki bashito baro ka maria te isoti ha ka bayang ha ke jat janga de pana bakoi kala yasai na ka binda joni kamda me ko himmen ko para pi ke batiapang pi ke bayam sosi pi ke bayam Gibat smojin jah haki ingasem kinmal pimde marway pidon rengkat bar Jisu pidon rengkat bar kamaria teisoti pidon rengkat bar kiri koit baro kamda me katbangi perlong kanega jing the wine kanega sender kinmal u Jisu wine hasenda jumpi unkin de borom yapi unkar ko yapi un pen koi pen kya yapi naga jimpang dada biduai daga jinge kabor Jisu kan stang pen sanchar ya kikiniang hakamet ka panchambi halor ki jing tolot ka bapisno hakamet ka panchambi halor ki jing dona jambi halor ki jing sosi jambi halor ki jing sko kiamen siam jambi halor ki jing sko vek haga jingem jambi halor ki jing dong halor ki jing betar halor ki jing ding jambi halor baro jai ki jing pang ka baki doctor kilabata yapi kinmao Jisu dang ka bor halor ki ke baro Unyalam yapi sha kakut basken unyalam yapi sha ulum kentang unang yalam yapi sha ka jingir kabashisha kakane ke kelik ma tongin karpad yaw Jisu ba unang ai bor unang ai jingis ne yangi unang karku kardo yangi unang pen kentang yangi unang pen sle yangi unang map yangi ginang duai haw Jisu hakane ke kelik ma ba un shimdi pura yake jing talot jangi ngei ko himmen ko para Badun kerko yapi, un pen sle yapi, un pen gantang yapi, un ai bor yapi, un yalam lindi yapi hake jingim chompi, karpad yav Jisu, hake ne ke likma, inang kot karpad yav, kakatino blai kapingan mau yangi, kot karpad yav Jisu, utrai ulang bakarao, badu bade ben yaho, ide ben yaho yav, ide ben kinti burom yav Jisu, wat haba pe pang pe shitamru, pin kinti burom yav Jisu. Yarona ka binda ka jimpan yarona ka binda ka jingar ko baro ka way hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 hallelujah
Kantangi pani ke jing kar ko na Jesu nginangai ti ya ke jing dumo jongi wei pai wei kam kar pang ka mega Bible convention kabangi perlong nadu sau santari kam kar pang ro na binda ki bawansa nadu lai tari nginang duai na binda bara ki bawan shi binda agane ka mega Bible convention ki bawan na jingai wat na cha iduai na binda ibrado sajid ban yala Pabon gibri kini amat ek jingai ke jingdur ku lemba ke jingela lemba ke jingduai chomo iduai na binda baro ki batrang manman ba ka bor Jesu kanang yalam lindi duai na ka binda kamaria bagin light na ke jingtur ke jingwe ke jingsla ba habawan lagi hajar mot pension minda agane ka program kinang yama shisha ya ka kamparla chung Jesu haga jingim choki Jesu isne ya ki program baro isne ya bahar ke ligi men ke para kabangi pan ke jinggur ku nami Kaburam pa berukun pada musim baku